Some women have healthy eggs, but they cannot conceive. But that doesn't mean they cannot become mothers or they cannot become parents. It's here where surrogacy plays an important role. Hello, I'm Dr. Arpita Sharma, Chief IVF Consultant, Chanirba IVF Center, Guwahati. Kalau long gejing dok nong kebakrau kita try senang baki nong senang kita bagi kasih. Hadin gejing hang sendat ka company ka bapentri ka mega project pen mi boarding ha ka stage 3 ha ka district di boy. Hadin bala kena bakladon gejing syasyo syadat jeng nong try bela nado ki bana bar ka jela bat ka to ka niki kasih. Ha ki khot seng balang ka belajar ki kendiat sengi ka belalai. Halo gani gejing ja syak ta akti ki nong try bela na kalian ki artli ki dor bar senong bakentop ya ka nong dengan bat ka nong mahir ki lapen pa gejing sokya ka bajur. Halo gejing syak ta akti hagi dikhot kowe ke sang balang ha ka ba kilak ta akti ki nong try bela bat halor ka jingkhang no jong ka project da ka company ka bapen trekam ka ba lakta ru ya ka kamai jakpo jogi nong snong bat kiwi kiwi na kalian ki ka tu ka ningot ki nong try ki bidi khasi ki bala syak ta na ka jingkhang no ka project pen boarding kilapen pa ka jing ngosi namar bakimi aso ekalat ban tray badru ka jing bam yo ru ya ka bainong tray ka ba kilada ban tray de kita yo namar ka company ka bapen tray ka kam kala pen sange alot ki kam ki jambaro Lihatoro bagi jingwan jangan dengan project kalau mana sisa ke jingkurku namar ke jingnang penhe ke rukam sam boarding hak jela berkowe kam tam ke jing ai kam ai jam ki babon ginong song snong ginong song dukan batu ki badan ru ki kali ba ai wai syak dengan company ndai namar ke jingja ini ki breu kladu okam no na kaliang uba dep thangkieu urang ba snong ganong dengan batu ba jia thangkieu secretary ginong mahir klepen paru ya ke jing sokya halor ke jingja kablak ta ginong song snong ke betray bela Nagaboong bakim dan gejing persya ahlo gejing kan rakot da ki kan hon sang balang ha kini project ha ka badon ki breko na bar kejela ndaikum ki nong elam sang balang kala dei ben kan jok tian ne trelang ki dor bar snong ban lat ki no gejing ja ki bakta ya ka song sok song san kilapen pauru batang namar kan gejing ja basya kta akti jing nong trebela ki bana bar kejela barwat ki khasiru kala kta apa ki babon namar gejing khang no kan ka company ban pen tre kan ka project Hakaban kalian ke artli dorbar senong kala kerpa do iki bor bade kimi bencim kia halor kene ka kam kenang baga jing pen tray kam kene ka project kan sedang biang ki hun sang balang mangi tep di kasang eda tiki wan khang te ga khang kumne tingi jenjar na bakaliya ka syaw jingi atas ne ngi im jenjar ngim dan balai do sngi kile ki khna samla shnong jungi ki rang ba ki meru bar khoj ma yo kam yo jam talang ba wan di project Kiyo ki melai msi don ki ilai kiyo ar pole po jar kachi banai ka dong lam toy plus katam de dang kata ki badan ying don sem do kiyo banai wai ki bam don ying kiyo ban snabi extend ki pen ha ying ki badan kali kiyo banai wai kali lai po sopo jar chi banai kono ki le em bab ki bandok ki basok ki bon kum ine iba le ti bapang di kisnam bal shutya hospital di kisnam dan ngarap dan bak badan project ka simwai ka semua jeng iba pli yo mbusak hon Yo benci asal dah kata pisah jing ai wan ki ma entah deh kajing mentoy kebun na bentawan project ni bo syang dukan ha na bentawan project ki buriu ki ya ki yang ki le ki wan kamut ki badi jhur ki badi rishon ma ki ru ki mentoy ni di dukan cari mentoy le ma sosi pada kawai na kaliang jonga pada benta jonga bo sosi kalau kata badi yang nak dukan jonga bikiwan kata ki hadukan jonga kai ngam strat kayaknya ketoma yang dari pion syak kot wan syak selawan ngiru ngida rangkat betki benle ya kata ngiru di solong kemi ni kloy bani rab balik yang babha umde bay syak ino ru nimpa bani syak ino ru rengi hapai ya kloy kepar na banta kathem ri boy jongi teh habai fisyak kot slasyang ubadan teh pedang batrai mar kakam hene kidan ti kam bagi la ban tri khasi trai hale ubam la khasi ngimbung sing hap liang amun trai dekhar teh na banta kata kakot kesla uto bo syusya syah dukan jonga le te ubiang kakot kesla dei bom biang mah teh ni ha perkhat ken pe yus to bakla bang pi sya yeno dei mah ni ha perkhat namta kalau ngi ki de kilong kemi ni dan ki jang le jang ki khon ki ti bun ki khon ki ti jang imta bom biang kam biang jam le po jela me gla jungi mah bang se ki ha de pule sabar ki ha de wat kam sabar chha de kha teh lang ba kene ka khubor hadin kina bana usak put em usim put de jenjar lagi nuduk stangi nuduk ke kelong ba nuduk ka adu terik ni bladap te ni sulong sukundit ni peran trai kiwan ki kenun sebelang
di bona no kisuan show on that di perang terjengi nang ta dengan su kendit su yu ba cuan huri ram tu dah hadin ba kata long gi nang trengi ro kuni kan tala sistem tam la nek ni ka project betreng ne ba kuan treng ne te tala si tayo tam siapa sange te halon sange ni ngarapat nak liang jang hibru sarkar jang MCL bagi sim khia ban pentreng no hani kita yo mentai bar ka banang ngi ro ni bna bladep ni sakot muna ban seu muna ban ayangi tingin nang trem tam steu tam tal si songkai itu sia itu te kat balak hi bi pengkloi no ini kam bi ban yasuk ehun no ban yabek no jeng bentoy jeng gi arsenal ngai bro we ga distrik dari distrik bagi jelahi tunjuk nakaliang ki artli ki dor basnong ipen pau ka ting snow khia pan ipen pau ru ka ting snow si halor ki ting chia hapo chong kini ki artli ki dor basnong mangan sia thu ipi bah kini ki artli ki dor basnong kadon kacaka pen mi boarding ka bagi khot ka state 3 mentakan ki project ka ya chat chat hari ha kini ki sngi ha kini ki hindiat sngi ka don ka ting jia ka bom snow tenat hakaba nakaliang tong kasnong idap kajing snop khia ba namar kajing don jong ki khunhon traimon snop ha ki ba wan chan kasnong na banta wakin check ya ki kot kislah ka be dei bat ki barjela ki wan trai chan chakane kasnong te kala don kajing chia ka bom snop tenat bat kala don ru kajing sange kan ka project pi in supai khndiat kajing sange kan ka project kadai namar ba kacing thut palat ngila ban ong ba kat kum chi thu chong ki nong tre hang ne ki bade ki jat ben ri phasi bat karo ki bala yo kam hakan ke project kalong palat ya ka sispa ngut ting sange menta ka yu kala kta ya ka yu pi kacing don chong ke project hang ne menta ka kam ka ya che shat kan kam dei kacing mentoi chong ki riu simet kan ke project kam dei ba ai ching mentoi ki riu simet hande ka ai ching mentoi ya baro ki pat nong jong ki badon hakan ka khamtam ha them ri bhoi bat khamtam ha ka chela me khlaya hi la da kan ne ka project kan sange kan sadai ke jing du nong ga bakrau ya khamtam ya ka ri bhoi bat khamtam ya ka jela ka jongi kan sadon ka jing kerdu boarding ka basir khai la da kadon ka jing kerdu boarding ka basir khai in sa jenjar mano in sa jenjar mangi pat ba khamtam ya ka them ri bhoi pi hapo ri bhoi ngidon hatu south league powerhouse state 1 state 2 state 3 state 4 hendai ke bachia kalong ba hapori bhoi ka boarding im juyo ka babiang dan nakata kadaw nila ya kren ber ki he chong ka MCL ba da dep kan ka project kan sa ai kajing trekam ka babiang na ka banta ka themri bhoi tang ya ka snong ga jongi ba phi in da lip like hapo themri bhoi don uwei ru uban ya khi adu kinung mi khmat adu ki hendai ka bangin ni hap ba tre borba kadai na ka liang jongi ki dor bar snong hi nakaliang jongi ka snong ru ngi kirpat da ka bas ngorit ba da ka bas ngokhia ya ki kan hon seng bhalang ba pher jong ka ri go ba i ge jongi haba pi wan hapo uput usam jong ka snong ba ka don kan ka project da ka bas ngorit da ka cingker pat rit wan ya kan du shwa ikinong lam snong bat ngiru ngi train na ka da ka bit ka biang jong ka ri ge ba i ge jongi ban ya da ya ka cingker thep jong ki bender ka ri ge ba i ge jongi tela wan ngi nyalam ngi kino ki bom biang kot biang slah kita kira dei ban biang nanti kin hab ban mi no nakan ka kam hi lada kat kum kajing ya thu chung kini kat kum kajing ujor chung kini ki paradok prasnam kajungi keladon ru kajing takti ya kini ki paradok prasnam chung ki batrai hang nek project hi itu ki bak ki non tribal ru ki babiang kot kislah ru kala kila syak takti nakata kadaw ni ki kador basnong ka bangidon hang nengi suthu kham ha bahabawan wan kendu ikinong ilam snong kamdon ching bagiru inlet nang mendaban pet benia namal beli hakapor bakan ka project shua bakan sedang nakaliang chong ka MSL ka wan kendu ingi ka dorbar snong bang kan wan ka project yang ngiru nakaliang ka dorbar snong ila kali kan ka project mano ban tre ka ai kicing bentoy lada kan ka project ka wan ka baki officer ki engineers pa fair chong ka MSL kan ka project wan tre da ki company ki banabar namar beli you company you try muluk chungi kimpat la ban tre kan ka kam dan nakata kadaw ngi pediang ban ngi ong wan da hasyu bakin wan ru na ong ya ka
ya ka power department lang baka snap rekam MC le ba pinhap ban penbiang ni kikot kisla nadu ka police verification nadu ki Aadhaar card nadu ki lever license bat kumta ter tenak liang chong ka office ru kat bala kalale henry hakini kisi ka jia kumne nang baka kam kan ya baik namar beli yu kum banga ban bang sa sisin kini ki kena samla ki kena khasi jongi hi ka sarkar ka kamba ngila ai kam ai cham kena sama jongi hi hangne kim nang kajingwan jong ne company kala ai jing kerku ya ki nong snong ki jongi nadu ki driver kali nadu ki dukan nadu ki yeng nadu nadu ki tray hi kini kena samla jongi ki dang dai tang ki on skill iwan hang ne ki yo ching hikai na kane company menta kala dapong yang habo snong ba kala dep kane project yakin ne ki brio in nyalam siki way pat ki state na kumta ban pentebet haka ban tray ka powerhouse mar yu kena kasi ting nang menta ki tray hang ne tang kumba system ila nang ban fitter ki de ki fitter ki welder bat kila pet ki kam ki mechanic ki electrician bat kumta ter kane ka ladang kane ka project kan yai long kumne bat kan yai sange kumne tetip bahaka way kasngi ka jala jongi kan samat ka cing boarding ke baduna namar beli yu ka stage 1 stage 2 stage 3 stage 4 la dai nadu ka cing sensar jong ka asam menta kitiar kila rimlut beli yu bang sa kedu boarding beli yu pan isaong baka sorka kan haban simram ngi sakiu ki belai namar beli yu kasus ka bapmi lang ne kamlong syu dan nakaliang jong ka central government nakaliang jong ka state government la sim kilat kinti kumno bangin penbhano ya kan ka powerhouse ka badan hangane ka sinong ko jongi hila da sange kan ka project kad tingdon jong ka dam dong mahir ka bikiong kala ai susu ka cingker khui ngi kinong song snong ka cing kring susu yakin ni toris ki bawan chane ka snong ko jongi handela na ka ka thli kumtei uei toris uban wan kinong song snong mentala du kinong kingling na du kidukan na du ki yu kila susa kumto nakaliang tong ka snong du ngi kerpat ba ni ai cingmut ya ka sarkar ba kadai ban le ya kan Amlilay, pikalan. Kanda pi tharai kan ni ka bisa. Kali jo na kan ni. Ba ka hospital te kala ajkai nang di. Binti aswa hang ni hadu nda de por khamo. Sister, hap siu kat noma. Ka sarkar kala siulut ikijing lut jing separo. Namar man ka way pa ka way ka minsim ka long ka koridor.